Ki nong shong shnong jong ka jela Meghalaya tang shupoi ubnai naiwing. Kilas dang banse ye ki jains ai baru ban tiranga lane ki hitar ban pens ai yakin ki sem ki jongki. Kumta ban yakho ni ka jing kriat ki portalang. Nakaliang ka nesfas kawe na ki kanhun kabayakun ban pen ki imbiang ye ki jingbam tanrai ka jela. Kalawan ra da ki kanja shaula ki bakamper ki belatip ki shaula Himalaya. Kajing ya per jong kini ki shaula. Kalong banalor bakidon artili ki jakasyat. Lasnaru wad yo atas kana. Kanang bakatadam kabami nang tei kan omru nga po ing. Katkum kajing tu daw executive director ka Nesfas. Wa Pius Rani longru balada tang kandiat kiding lengkot. Kajing saaj kapur habaro kawe ka kamrahe. To mentang isngap kajing tu ka bakambanya. Na ba Pius Rani halor kite ki shaula bakampala. Lap ngisem mong bahagi tu ki kamera set jungi ke bangi pe menta bonsen ni long bakat tedem kawan po yeng ha kakta ye ko ka khia jungi ro ha nama kata kadau long ngila design bahai kene ngila le bahai kene study ban ngila tai apat ba kene ke Himalayan Rocket Company stop kebetulan po Himachal Pradesh ban wan singi ban ya trelang hanur kom le se bakan wan ra ye kene ka ya kata ka ya ka bah kamel se ki yeng kisem ki jungi nama kata kadau long PE hang ne ka stop kebetulan hang ne kairap yengi kidon artli kini ki jakaset ban set hang ni ke benong kong ke kham khlain ba bana kani ke baar ru phila ban set hakapor ba phi thangi ki deng ruong phim nei ban thang na ki deng ki ba he phi ban thang ki deng baret ha kartum ki jingkhen jungi hakane lada phi thebi kini ki deng hang ni kan poi la kumno ka to ka deng ba ya ba kan poi ar kilo ha nda ba kala me ba kum to kan ne ba kani ki jing sai hadu lai kan tai ai ha lembaga ni ke inisiatif ngila le kumno ngila Aisyah ki mid day meal program ngila mid day meal school syaki ICDS nang ta syaki dobar hall but kawai nak feedback bang US bang ngilap ngisem long ba khamtam kumentau benai telang bo bah ki dobar hall ski le kumno long ba ki yasong meeting kumdo long ka peja kan rei menta long kila la long ban kham syong kham slam komot na lo ba ki syong meeting ru phila ban teu syang ne kata long ke jing yo nong ba krawen ba kongsan bha syong ne ki mid day meal ha nama ki mid day meal long ki penon kam hak ding yap sibo nong rei lembaga ni ka kene lembaga ni stop kala duna ba ha nama kata kadau long kani ke innovation la se kalong ka bakong san ba bad mentarung ila ai hakini ki to gidukan syang bakin ne yo kila ai feedback siong ba lembah kani tang sipang lai kemot khamtam gitu syong dukan syam mo kani kala ai rap sisa pinapai mentah ni lomba tang homba ar minute la se pini ikatadam re mentah mi itadam syura ba thang ni gadeng kani kalong ka ba kong san phana ladang ipe na ko khia kin ha mentang ina ya tre syu bagi snong lomba kumno la se lomba nginman ra ya kani ka mini ke balong khamrit kani khanang ble yu long ba hakito ki yeng ki baret dei ngila ban penon kam yaki kan kata long ke jingkong san jong ni ke stove kan larafi don kino la se ki bakwa la se ban tip khamni afilawan ban jingo spo office jungi hapon swas pindape ye kani ke stove ne dei ya ke ba pin setting set hang ne ki don artli ni ki benta phila ban set ya ukheu ja la kumno kumba uto kheuja baki ong hak te kasi long sipiang mau to bahe bhagen nak benta ban teusya la kumno kumba laifo sa popila kamot kabiang bha kani ha nang tare namar hapo mid day meal kidon ki khna hado laifo sa phongot ki set yang ni ha kamot ukheu hi long blai biang hin ka size long la kumno hi long ba kan poi be ya ka san 10 kilo kamot long ka khaw ni yau khaw pila ban set ni ha ka basotenat ka long ba habangi nak liang jongi ngile bhag research ngia keren bagi snong nang tade ngidon ki prolog nomor kum kene swasing ya tre bagi we ki partner organization ki jaka ngilap ngisem long ya ubad desainnya kene de gide na po Himachal Pradesh de ha ude phareng ru badan tilang ne ude rasal da nomor ble yu la pulut pod da ki bon snem ha ki jaka ki ba stage thanya ki ba stage Himachal ulap usem long ba kajing bagi kendo kolong ba ki bro ki hable ki deng jengai kum to kajing penon kami kadeng long basir khai ba nama kata kadau long desainnya kene sistem ban ngis dokumen long ban wan ra kene ka innovation hang nero nama ble yu ki dai dur ba ban ngis nero nama ble yu mangingi dang ya thang ding kisnong nang tare ban kit deng rung dang ya kit ba teng sikit kum to tang lai sos ngi klalot handai lembah kene ka sistem la sikit kamot kalala ban ne ki arta euro kata kadai ka we le se ka bakong san ba long ka bangi ngis ngo ban pen pau ya pi hang ne long le se long ba ya kinong rep ha kisnong nong kendong fer ki barang ya thang ding kanil se kadai kawe ki innovation ka ba biang tam le se long ban penduna ya ka rukom thangding lada pithit be tang kawe kumne kan thum na dong sidong ba transportation ka poi kum ba lai phok lai 1,000 ha han re lada pithit pat bon tli namar ngi la
namar ngi la de phet hado kumba sau teli long ngiyo ka dor kum ta ba lai pho hajar tangka hado bakanawan hado ying jong phi kai kata ka dor kai kamot long larang thi tang iwe tak mot karem kai kapoy ka lai pesan hajar ye dah habang ila de ai gini ki stove syakita ki sau teli kita ki snong ngiyo feedback sa ka bonukam nagaliang ka dobar hall nei ki don ki snong ki boong ba mensua porbang isyong dorbar kam tang portelang menta mo belak khren deh tang sikenta mo la peja amne syu taban syong henry menta lai kenta kila la ban ya syong ba kila la ban ya thu khana ban ya kren spang kini ki isu jong kasnong ban ya kini ki development of fair nalo kata yang ki sotna na malu kas ai ka jing sai ki om kwa ban phet kata ka di ka we na kaliang jong dorbar snong mo na kaliang jong kane ka ICDS bar kane ka mid day meal pat long ba kila ada biasa de kini kila kisem long ba ka consumption jong firewood ka long jong kane ka ding yap de ka long ka baduna ba nang ta ki ong ba mensyang sa jaumat na maru kawang tedem mo nei mentam yo itedem syu kane kalong ka feedback sa ka biang ba kan nang tar ka balai ban ngila air kini ki hakimera mo cafe kini kidukan sya kan kilap kisem long ba men step kitang set tang sipang lai na maru le yu long ba khamtam dukan long kendong to tang sipang kamot tang det ma phim da don kam e sibon kamot tang sipang gila dep ki ong rum nak liang joki long ba haba ki bo ya kane ka stop hapo dukan sya nei kawan ra jing sai ka khring ru ya kini customer da tak de we feedback bang yo naki ba pius rani ngadai executive director hang ni hapon nesfas ngilatre hang ni la kumba prasnem tage takadal dafi kwa long bantip khamni as makane phila ban wan office phila ban phun yang aro phila ban namar phila ban wan jingor nama office ngade hadin nazret